Kani kedai ke Akashvani Shillong ke kubur ban pulia pida I Mary Nunguti walang. Kimat ki pakongsan jong ke kubur minta ke stem. Kajing dan jong ki beriu ki be ima kajing duk jing keduk hari India ke lahir na ke arpusau poin perasan na ke shispa syaka kat sau poin kendai hendriu na ke shispa kat kum ke kaipot bela penmi da ke niti ayok. La penhiar ya kajing penlip ding elektrik sa tang ar kenta ha ki jaka sorbat san kenta ha ki jaka nong kendong. Thau MLA ke BJP na Salt Shillong ba san bor Shulai syaka National Law Commission ban pelat ya ke Uniform Civil Code UCC na ke jela Meghalaya. Ken mau buram ke jela Meghalaya ke lingku snem sngiyap ke ba shispa prapupra jong utirot sing sim minhin ke sngi. Ki khobor ki babnya. Kajing dan jing kibriu ki ba im ha kajing duk jing keduk hari India ke lahir na ka arpusau poin perasan na ka shispa syaka khat sau poin kendai hendriu na ka shispa hapring ki snem arhajar khat san arhajar khat hendriu bat hagi snem arhajar khat kendai hadu arhajar arpuwe yakni lapan pau ha ka National Multidimensional Poverty Index bala pelat da ka niti ayok minhin ke sngi. Habai kiran mikinang pathai kubor ha New Delhi Chief Executive Officer CEO jong Niti Ayok u BVR Subramaniam ulo ong ba kumba khatlai poin san kulur ngut ki briu ki lalat na ka jingduk tasam hakini ki san snem ulo ong ru ba ka India ka don ha ka lenti ban kot sha ka thong jong ka jingbit jingbiang ka kedran jing imbriu na ka benta baro hashwa jong snem arhajar laipo. Kajing penlip boarding elektrik hagi jaka sor kan long satang ar kenta kat bahakiwi pat ki jaka kan long sasan kenta. Yakni la pentip hakala asngi ublay de Managing Director ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL Sanjay Goyal. Kani kajing pendunai ka por penlip boarding elektrik kadai hadien belakam kiu syusyu ka hapung umiam kawai ki projek penlip boarding elektrik hakani kejela. Loong bada kani kajing penlip boarding elektrik hanong ba Shillong bat kiwi-kiwi ki jaka sor kum hatura bat jawai kan don satang ar kenta kat bahakiwi ki jaka kajing penlip boarding elektrik kan long sasan kenta ka batrekam naduk ka kat pratrik. Ugoyar loong ba la nang weng suki-suki ya kajing penlip boarding elektrik da ka babu jing modu ya kajing kiu kapung hapung umiam bat da ka bapensoi ru ya kajing don jong ka na ka benta ka telang ka bansawan ha ka liur kebansawan. Ulo ong ba ka jela kumba kalong menta ka nang panpai ka boarding elektrik kumba saus pa san po million unit ka bala penan kam da ka jela ha ka ni ka telang ka bala dep bad ha ka ayom ka bater khong kumta ulo ong ba ka MEECL la pentri kam ka port pen boarding ha ka ta ka kom ban penduna kat bala ya ka jing ma jing e jing ki paj ba. Uwai ni kinangalam rangba jangka Bharatiya Janata Party BJP ke Meghalaya wasan bor Shulai minmin kasi uloong ba ka Uniform Civil Code UCC kadai ka balawan bu ka jing siir ka jinglong ka bakarpang jong ki jat benriu ka jela ki basim jat na ka kami. Ula karpat ya ka tanat an ban pentrikam ya ka UCC ha ki jaka riulom jong ka ni ka jela. Hakashiti bala pashu shongkono jong ka Law Commission of India u MLA na South Shillong constituency ula karpat dan pelat ya ka Meghalaya na ka UCC na markadei ke jaka riulum ka baki imlang sa alang ka shimjan na ka kami bat ka laban pentut shibun ya ka jinglong ka bakarpang ka jangka. Menteri ki kampo ing ke Sarkar India Amit Shah minhin ke sngi ulo ong ba ka jing khai bi an ya drugs tang ba ka bu iki kam khai pateng ka jing sir henrei ka don ru ka jing ma ka bakrau ka jing shingan jong kari Amit Shah ulo kren ya kani ha ka dorbar ban kren halor ka mat jing khai bi an ya drugs bat ka long ka man ha ka jing shingan jong kari ya ka bala penlong ha New Delhi. Uang bakalong ka badan kam kerki haduk kata-kata ban penan kam ya baro kita nak terekam jangka sorkar banyak kon persya ya ka jingkai bi anyu drugs ha ka ni keri. Ula benrap susu da ka boong bahapo ka jingelam jong menteri rang badu keri Narendra Modi ka sorkar kan sya jam da lelei ru ya ki kam sneu kom ka jing penan kam drugs kenang men penong ya ke India keri ka balat na drugs. Uksiang tahniu trap National Liberation Council HNLC uba asaron ki bla hakala asniu blei ulo ong bashen ka seng kan sa syong biang ka jinglang ka baydei ka jing kren esok namar ki kam ki yat bet hakalenti ka badai uong ba kam dan kano ka ba ilong henrei baro ki jing persyang kilong ki babha sudah
uba saran ki bla uong bala de penlong ki jingilang la kumbah nriu ni nyeu si ni bar kam shimla dan kanu kaman kabam me hab jingon kani ko khubor ka wanchipi na ka Akashvani Shillong Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad K Sangma Min Kasngi ulale burami utirot sings im ubade we na ki nongsin shara basa kan mau jong ka Meghalaya ubale kun persha ya ki pareng ha usnem khat pras pa ap khandai ka balong bon snem hashwa jong ka ji hi ka bajur ha usnem khat pras pa sanphunyu ban persha ya ka jing sin shar nong we Menteri Rangba ulale ben bu sentiu ha umat sa kan mau utirot sings im bala penyeng ha mairang East and West Khasi Hills District ha ka lingku usnem sngiap ka bashis pa prapo prajong Lasan ramang yung Menteri Rangba do Chief Executive Member CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings im ringkat u MLA ka mairang uba metba lingdo. Ka Presiden jong ka ri ka Draupadi Murmu ka ong baya ki kamle isin lakhen ba ka dei ka kam ka bakodor tam ha ka longbriu manbriu ka bala longdo along snam hari India. Ha ka por ba ai jingkren ha ka limpung ka basisin jisnem jong ka Indian Red Cross Society ka bala penlong ha Rashtrapati Bhavan New Delhi min kasngi ka Presiden ka ong ba ka Red Cross ka lapan pau ka jing IT lut ha ka kam shakri he ki por ki beran kam kerki kum ki por lanot mariang ni ha ki jing ki be dei bat ka koi ka kya kala ai kuble yero ya baro ki khot jong ka Red Cross Society ki ba IT met mansim ha ka kam shakri na ka banta ki para brio Kalak jong ka Jila Manipur ka Sushri Anusuya Uiki kalak kerpat ya ka Presiden jong ka ri ka Draupadi Murmu badi menteri jong ka koi khia ban aya barok ka jing kashan kat bala ka bor na ka banta ki lanot ka Manipur ha ka ni ka por ka ki mat ki jing ki bashir khai ha ka por ba ajing kran ha ka jing lang jong ka Indian Red Cross Committee ha New Delhi min kasngi ka uiki kala pensngau ba ka jing kan at Manipur kala shimya ko mashis pa san phongot ki min simbriu ki bakodor bar ko mah rupo hajar ngut ki briu ki la sakma kini ki kendo bon ki jing ha ki ying dara ba ki shong ki sa ya ketika jing lang la penya da ka Presiden jong ka ri ka Draupadi Murmu bar ki beladan lang ki kinthop ya menteri na ka tanat jong ka koi ka khia sarkar India Dr Mansukh Mandavia lembat kilat na pratli ki jilla Menteri Rangba do kari Narendra Modi play ke integrated terminal building ka bathamai jong ka kat lingsun Veer Savarkar ka badan ha Port Blair. Menteri Rangba do play ka lingba ka video conference menta ka sngi. Ka jing pulit prinsip na ka benda ka ka jing te ka la kot shaka shit news pa shipo klur tingka bala kamilinti bakan sapan klanya ka let ka wan ha dawlanong Andaman bat Nicobar. Lapan yang ka ha ka jaga ka bahe ka masaupo hajar praspa square meter bat kan salak ban penbiang ye ki jingnun kam jong ka sanpo lak ngot kinong let longwan lingba ka te ka kat lingsun ki pulit jong ka East Khasi Hills District kilas dang ye ka jingkan ra ba ka jing yat pahrah bon tri ki jaga ki bahap apa sor Shillong na ka banta ka jing shngan jong ki nong shong shnong mat banyada na ki kam sniu ki baharukom katanat pulit da ka jing rap lang jong ki pulit komando kan thai bla tip kum ki megha shakti dangshan ki lay akurup kum ba shilak khatar hajar khandai punyo mililiter ka kiat pareng ba nyau lak nyau pusau hajar mililiter ka kiat persi na ki kentot ki ba pher jong ka sor Shillong katu gani ka khubor kalakun baklawan shpina ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por phrabaji nginya so ba ka Delhi station na ka mata ka khubor ka tin Hindi ban penbu ka khubor phareng ka por phra khatsan minute kani ka de ka Akashvani Shillong